Hadian gajing ong jong umatri rang ba kajala ukon rat sangma bagi samla trajala kemde shu bancu abik kemang tang nagari celebration. Presiden jaka seng HOC uba Robert Jun Kharjarin ula ong bang menta kala syai kedar ba umatri rang ba kajala ong kwa shu bandon ka reservation policy ha kajala. Hakabide ba kajing keren jong ukon rat sangma uba Robert ula ong ba kajing ong jong umatri rang ba bagi samla kidi bandut banyakun lang bagi competition uang bedi banyak bi syakmat bahkan dan nak dah combine reservation dan betaki khasi jentia bat ki karu. Anda ke juga poru lapan pau ke sengau longo ba komno umati rang ba ka jela ukwa ban pendu no ya ka reservation kat bahari India pak handi ke license ka reservation ka nang kiu kam tam ya ke baduk kat bah ka mekhliapat ka ban ba ar ka jingduk jakari India ka liang jong umati rang ba ukwa ban pendu no ya ka reservation. Hongi yo iya ke jingkeren jong chief minister hakawai neki program bala perlong hani hapo no ba selong haka indigenous people day ba ula kentu ye ki samla jong ka jela ba jong ka dong ka than lami ni la ni ka natanga north east region ba kita ki indigenous people ki jongi ngi de ban long ki baslur ban yat palat ya ka reservation policy ban ngim de shu ban depend kajing yo kam yo jam haka reservation policy katakan di statement ke jong menteri rang ba Konrad ki sangma ha kini kisngi ki baladep ti habangi pai ya kini statement ngila ban ong le se ba ki don lightly ki benta nama boleh ban batai ke ke jingmut jong kini ki statement nginum la le se ban batai hendrai ha kajing yo ki kejongi le se kila ban don lightly ki na kini statement ka banengkong kan di ke bawah mo the good ke baar kan di ke basniu ni ke basniu tam debat an ka balai ke bolong thamula la ni ke bolong fani ke bawah le si ya ke bangila ban interpret dan ban batai ya ke jingkeren jong menteri rang ba kalong ba le si ka sarkar menta ka don ya ke jing temu ban review ya ke policy no boleh uang ba ngidi ban conquer la de ngidi ban not ban yakun hak partai borokoi ti ngatrai ba kita ki indigenous people la ni kita ki jak mandu trairi kenla banya khun ya kaparthei ki bor koi tang lada ki don ka training ground ko bobim ngatrai wat Ronaldo Messi ro mo ki top footballers menta ki long ki number way footballer mensua ki don ha training ground ha grassroots ti lada pikwa ba ki samla ki jongi ki la banya khun ha kan national level ha jing wat kam yo jam kila benda kun hang kata global level hang jing wa kam jam p day ban prepare ya grassroots ke bawiang ti kumno pin prepare ya grassroots ngidon kam ban wan ra ya kata ka reservation policy ke badan ke competition ti lada ngishim ya kata ka jing bha le si ke indicate ba ka mekhlia menta kan wan ra ya ka reservation policy ke batmai ke bakham don competition hakanu ko dur kan wan ra ya competition ka competition ngi kwa ban ong balada minister chief minister jongi ukren batlada ukren ukwa ban pentrikam ngi kwa ban ui ba reservation policy jongi in review ban wan ra ya competition bat ngin sedang kumno ban wan ra ya ta competition ailat ban don no tang ko wi kategori hap deng khasi jenti agaro kata kan wan ra ya ka competition lada minister menteri rang ba ujongi walk the talk lani le kumba keren lani le kumba ungek mo practice what he preach udi banwan ra ya ka policy thamai ka badan ka level ka competitive happening ki lightly indigenous people hapo ajala hapo artly umdai lai happening ki neotrep ka chik mi kwa ban yo i ya ka combined reservation policy happening khasi jenti agaru tenri la do umle umta te kam don chumut ke jingkeren do kabaar le si mo ngishu presume la ngishu antan baka jing ong ke jong le si ban go bi te la do umut kunta ka dik besnu na tani ong ba kani kabaar ngimtip atau umut ndri tang ka ban shu presume la ne tang ka ban shu batai ka jing bot na mo beli ong ba ngimdei ban sakut hata ka reservation minded te to phimut ban ong ba ngi kum ka jalang ngim don kam reservation policy so di umut kum lo ngam keno ba ukran kum ta ndrei ngisu antat mengi
Kai ga jimut jung menteri rang ba habo keren ya ta. Now boleh la da uong ba em ka jumut ka jung ka dei bet ban yakun haka jing yo kam yo jam hagi private sector tin nadu meno hitin dan reservation hagi private sector. Dan hita. Hame khliang ngim dan wat lada kala da don ka jing dawa ban reservation hagi private sector. Haki sausan teli ki jelahot la don ki reservation hi private sector ri haki bobun hi ki private sector hame khlia bat apo not is ki samla ki jongi ki yakun bet claim reservation ti ladang ni shimbo utmu ya ka private sector ti kam don jumut ka statement jo no bli ni yakun hi opet menta ki private sector ti lada u indicate pat sa ka public sector kalau hatu umud ban duwe the reservation ne umud kumno ya kata ni kwa yo menteri rang ba bon batai sai but ka ba kham thamula kan ni statement hindia no boleh ngani thu ki hakanu kadur kala thamula no boleh menteri rang ba ujongi u penslur ye ki samla ban go beyond reservation henry ke eipat ka policy ka ba prevail menta ke eipat kata ka mindset ka ba prevail menta ha ri india hi brokoi ka ya pher na ka ei jing keren jong menteri rang ba boleh ngani thu ki ba ka ya pher ka long kumni nyo post nam tam ka sarkar india ka don tang lai teli ki kategori nam ta ka reservation ST SC OBC dang ha kini ki license ka wanra ya ka new category of reservation kata ka dei ka economic backward reservation menu kita ki economic kemut ki bru ki beduk kemut na lor ka SC ST OBC dan kam sa ka wei ka reservation nam ta ki bru ki beduk kata ka dei ka policy jong ka sarkar india mata hatu kam dei ki jing hisha baka makhlia kalong baar ka jing duk nolor baduk nolor but ka boong ba go beyond reservation kay what is the logic behind that ke india ko ong ai bha karpang ki baduk ngingi long baar ka jing duk sa ka ong pat ba nginya perkhat beyond reservation what is the logic in that ka parlimen ng India ko ong ba 10% ni ki baduk di baar reservation ngilong baar ka jing duk ka India anu menteri rang ba uang we have to think beyond reservation ti kamot kini ki ideas ki contradict daladi the which one we have to follow ba yagi bru baduk de ban I more reservation lani nginya perkhat dak moi pa ti kalong thamula hakata kadur nomor beli kini kimya macam ti kumta na kaliang jong kaseng ngikwa ba menteri rang ba un pensai in detail ya kene statement hatu umud ban wanra more competition haka reservation policy ke jongi bala da phikwa ban wanra more competition let's have a combined khasi jentia garu reservation haka state reservation policy kata ka bawi lada walk the talk kata we will agree lada uyat da ka boong ba amdon kam reservation policy issue na kalian seng we will not agree. Now boleh ngim agree now boleh kumbang ong ba ngim mentang ilong ba arah ke jenduk hagari India i berkoi but kan national norms mentang ong ba more reservation should be given to the poor and needy. Kumbang ngila ada boleh haki district level nadu basdang jong kami kelihatan. Ka kompan khasi jentia garu reservation policy kalau dan lupa haki district level. Lada finpet ya ke policy ke jong i kala kerensai bahaki district level kanam dan la ka jong ka 40 khasi garu jentia kadi bandan be iti but mental ada finpet haka jing pelat kam dom baklanga kadi ka education department amde ke education na try kadi ka DSC na garu hil haka por bagi overtash ya ketua post ka thok khasi jentia garu kategori proper percent tiladang ngilala banle proper percent haka kategori ada district level beling mana ban wanra ya kata policy haka state level kan wanra more competition kailong inline bat ka statement jong menteri rang ba burung no boleh kumang iong belada pikwa ba ye ki samla ki jongi kin long fit kin yo kam haka national level ban global level training tiga di berbiang kalau di bersedang nalaying kan nu kam ka bersedang nalaying tinrei lada hakawai ke liang ni ong ye kisamla ki jongi ban khilet yakun national level khilet yakun haka international level kat ba ha state level pat dang don stop divided
division kamdon kata ka room banya compete ti hai la ka jingkeli kolong ba not mo ban phak player regi bom pat ele first division ban kun ailit lalu beli kun FIFA is next to impossible tila da u menteri rang ba u walk the talk la ne u ngej ule yak ngi kwa ban ya reformation hakini sectors Rai lada kamdon ke reservation ka reformation haki policy kamdon ke review policy kani ke jingkeren kan sulong tang ke jingkeren ke bom nam don kan kono ka jingmut